Kini ke Akashvani Shillong ka khubor ban puli phi de meri nong ti wa lang. Kini gilong ki mat ki ba kong san jang ka khubor mata ka step. Kan sadan ka jing kran pedeng Menteri Rang Ba ka Meghalaya konat ke sang ma ba Menteri Rang Ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ha ka artri ujliu halor ka mat jing e ha upot usam ha pedeng kini ki artli ki jella. Syaban kia ke Sarkar Meghalaya na ka tanat ki kampo yeng ba na ka Sarkar Madhya Pradesh ban wat hadu ba andalap ya ki armut ki brio ki ban indoor ki belajar ngai na lenti sora. Lapan semayu ofisar IFS bala syongkhat u Kavrait pi marak kumu syongknor u balai jong ke Meghalaya luka yukta. Bat penbina Menteri Ketanat Tourism ba apol lingdo ba ka Sarkar kan betingka sis ba klur ban penut biang ya ki jingin ekai sports ha pung umyam. Ki khubor ki babnya. Namar ka jingjur ka jingdawa ban bu jing keren biang bat ka Assam halor ka mat ka baydei duput usam ya ka bala kenja khamslam por menta Menteri Rang Ba ka Meghalaya on sekendo Menteri Rang Ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ha ka artarik ujeliu. Chief Secretary jong Meghalaya uba DP wa alang ula ai ka jing pentikina ba kita ki armut ki Menteri Rang Ba kinse kendo ekran ha Guwahati halor ka mat jing e ha put usam ha pedeng kini ki artli ki jela. Ka jing ekran ka long ban yop ya permit no ha ndrutli ki than ki badan jing ethun. Menteri Sarkar uba dairu unong ai kitien jong Sarkar MDA uba polling do ula ong ba ka jela kala long bala kre ringkat ba ki dulir ki ba biang banyak kren penbet puat bat ka Assam. Wala ka tau lo ong ba lesi an ampat la setia bani shim ya karai minta kumni namar ba ka Assam kadang bonkam hakijing perkara election banjit economic mat ki bathamai syaka yeng darbar thau an jong ka jela ka ban salong hakibnai ki ba syakmat jong usnem 8000 arpun rio. Ke Sarkar Meghalaya kala syak ban kia da ka jingyai betha na ka tanat ki kampo yin ke Sarkar India kumjuru na ka Sarkar Madhya Pradesh ban wad iki shijur ki bala syujar ngai na ka than sora ha ka sngi sajan bala la bar ki de ki belong try na indoor wala ka jing persang ban wad ya ki ka long ka ba klem sange tar haduk menta empat lap ksai ki te ki shijur ki badang syudap syong kurim. Uraja Raghuvanshi bat kasonam Raghuvanshi kila ja hadin ba kila mi da ka skuti na Shillong sasora. Hadin ke jingi opdiang ya ka telefon call bonsin na ka tanat ki kampo yeng bat khamtam na Menteri Rang Ba ka Madhya Pradesh Mohan Yadav u konat ki sangmau la pensngau ba ka Sarkar Meghalaya ka tre klem syong that ban wat ya ki te ki armut ki brio na Madhya Pradesh ki belajar ngai na linti sora. Kajing wat iki kadang beteng wada pedeng kajing syak pentut ka bor mariang bat kajing long sokro jong ka jaka puta. Usang mau lapan pau kajing kirmen ba an salap yaki da kajing trilang ba kajing persyang borba na kitrai muluk. Kajing bishar ba khlidu lani ka Supreme Court kala ai hukum ba ka National Eligibility Cum Entrance Test for Postgraduate NEET PG arjar arpusan ya ka bala busngi ban penlong ha ka khatsan tri ujiliu deban penlong ha ka juk kapor ha ka jaka ban phia ha ki arbanta ka kenhuan nong bishar pa ka jinglam jong Justice Vikram Nath kala batha ya ki bor ki bari khmi ya ka te ka jingi kon examin ban penbet tang ka wei ka thop ya barok ki nong kon examin bar ha ka juk kapor ban khmi ba ka deban long ha ka bashai ka kenhuan nong bishar kala pensngau bala da penong ki examen ki ar kala ki jingkli kin salong ki bala shiliang. Ka pendem Umyong Government Lower Primary School ka badan Hamairang East and West Khasi Hills District min ka sngi kala rakhil ekmen ya ka jingdap nyu pusan snem jong ka school lani ka Platinum Jubilee. La rakhil ekmen ya ka Jubilee da ka program ka ipu iping bala shim tari ki khana school. La play ka program recommend u MLA ka Mairang ba met ba lingdo kumu kongsan u badai ruah ka jok por u syong konor jong ka Meghalaya State Planning Board. La sengnung rim ya ka pendem Umyong Government LP School ha usnem ka kandai spa sanpau da ki rang ba shnong jong ka pendem Umyong bat kala aya ka jing shakri syaka imlang salang mentalah nyu pusan snem da ka ba penang penstart ki khana school. Ha ka jing kren jong ba met ba ula pensngau ba ulapan pal ke jing kimen ke bakraw halor ke jing persyang borba jong ketika skul ban pembiang ye ke jing dawa ai jing hikai kat kum ka juk ke bamenta khamtam e banterwa da ke jing hikai ha ke English medium ula banjur halor ka jingnon kam ban kampan khalan hi nalade ha ka jaka ban shushanya nikmi lenti nakiwe
Ula kentu ka kenhuan penyak skul banyai beteng ha ka kam syakri da ka ba bo thong ban nang kiu sejrong lingba ki jing ai jing kai ha ka tho ka puli ka bai ringkat ru bat ka akor ka buram. Kini ka khubor ka wan shpi na ka Akashvani Shillong. Kini gede ka Akashvani Shillong ka bawan lam shpi ka khubor. Lapan smai officer ke Indian Forest Service IFS ubala shong khat na ka kam u Kavrait P Marak kumu shong kunor ubalai jong ka Meghalaya lokayukta minnin ka sngi. Lapan ya yak jingbam smai da ulat ka jela u CH Vijay Shankar ha Raj Bhavan. Kibla sakhilang yak jingbam smai jong Kavrait P Marak kilong u Chief Secretary ka jela u ba DP walang kiwei ki officer rang ba ka Sarkar Meghalaya bat kibahaye ka sem jong u Marak. Kajingi kop King Ling ya kabla tip kum ka third YAI Northeast Regatta kala paisha kabukut minnin kasngi hapung umyam. Hakate ka jingi kop kiladan hadu upalat prapo ngot ki maji samla ki balawan nagi khandai tili ki klub na kaleng kari India bar kila shimantara ka mansiem ka bashlur habaro sansngi wada padeng ka jing syak panthut ha kalong ka manjang kasun bening. Lapanya ya kada ke Umyam Sailing Club ISC bat ke Uday Sailing Foundation hapo ke jingkmi jang ka Yachting Association of India YAI. Kidon arap san ngut ki maji kin thai ha kate ka jing kop king ling ha Umyam ba khandai ngut ki dei ki badang super shang. Ya ka jing khon lapya ha ki khatwai tali ki thop. Ha ka sngi pan ha perda ya ka lumpung ya kop king ling la yo ya ka wei ka jingpen bana ka basngau tanan au menteri ka ta tourism jong ka Meghalaya ba polling do ubalapen bana ba ka sarkar kan sabai tingka shispa klur tingka ban trei ya ki kampen roi hapung Umyam khnang ba kan long ka jaka ka babit babyang ban kentiu shu ya ki jingi le kai sports ha Namar ka jinglong jang sun bening menta ka Meghalaya State Disaster Management Authority MSDMA kala kentu ya baro kinong shong jang ka jela ban long ki bahusiar bat ki ba pet ngor karu kom long jang ka sun beneng da ka jing hap slap bajur kala banyalam shi jing sir na ka jing shlei ka jing twa khndo ka jing tiat perthat jingklon ki ding bat ka jing sakut kinala Kibriu ki bahaban mi man la kasngi na la yeng kham tam ki balet linti jengai la batha ki beki de bandale adkar balada long ka balla ban persang kiar na ka balet jengai ha ka puar baslap jur la batha ru ban kiar na ki program ki balong shabar ha ka puar labba la batha kerpang ru iki nong shong ki basa ki jaka them la ni ha ki jaka badan jingtei thamai bekin nong ki bahusiar yo don ki dak ki shen ki bapen I ya ka jingman ka jing shlei ka jing twa khando lani ka sao ha sikim ka jing wat banya pelat emi ki khandai ngot ki breu ki belaja ha chung thang ha mangan district kadang ya cha u district collector jong ka mangan ulaya tho baka wei ka kali ka bakit chip hongot ki breu ringkat unong nya kali ki la hap hawa tista ha ka met jong ka sngi palai bala yo ban pelat em ya arngot naki bat la penkit ya ki shagang tok banyo ka jing sumar ki trai snong lembat ki sipai da ka jing tre lang baka kanhon ITBP kila tre klem shong khat ban wat ki breu ki bala hap ha ka te ka wa Uwe ubriu ba life hanya usnem kerta ula klat no bat sa uwe pat uba don lang bat ula men saujur na kajing tua jong ka kenro ha ka than tuam pui ha aizol menhin ka sngi ha ka por ba jur ba uslam kate ka jing jaba sngusi kala jah nin ka step ha ka por hanyo ba ji ubala yap bat men sau ki dei ki nong bela ki basa ha ka ying dara bat ka kenro batua kalaban halor jong kate ka ying ka ba maki ki sa Kato gani ka khubor kalakut bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata ka por prabaji nginya so ba Delhi station na ka benta ka khubor hakaktin Hindi ban penbo da ka khubor pareng ka por pra khatsan minin. Kani gade ka Akashvani Shillong sngop ha ban amanta ki khubor na Delhi.